khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 186 snem jong u Syiem Tirot Sing, ka KSU Mairang Circle ka la ïoh ban pynkup burom ïa ki 26 ngut ki samla ïalehkai jong ka dong ka thaiñ Mairang na ki jait ïalehkai bapher bapher kiba kynthup ïa ka kickboxing, cricket bad athlete, kiba la wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka thaiñ hi baroh kawei. U Syiem Khynnah ka Hima Nongkhlaw, u Paiem K M Syiemlieh, haba ai jingkren kum u kongsan, u la kyntu ïa ki samla ba kin nang ïai minot ha ki kam ïalehkai ha ki sap bapher bapher ba ki don. U samla Khraw Jutang K Syntiew, haba ai jingkren, u la kyntu ïa ka sorkar ba kan phai khmat lem sha ki samla ïalehkai, bad u la ïathuh ruh ba na ka liang jong u, u la dep ban ai da ka jingthoh ha u MLA ka thaiñ, u Bah Metbah Lyngdoh, ban peit lem ïa ki jingeh kiba ki nongïalehkai ki ïakynduh. Ha kajuh ka por une u samla u la pynpaw ruh ïa ka jingai khublei ïa u Bah Metbah, uba la ju don ryngkat ryngkat bad ki nongïalehkai ka thaiñ ha ki jait jingïalehkai bapher bapher, bad uba la ju kyrshan borbah ïa ki ha kiba bun ki liang. Kumba u Paiem Tirot Sing u don ka mynsiem kaba shlur. U don ka mynsiem jong ka jingstad ka jong u, ka jingkhuid ha ka mynsiem, ka jingtrei hok. Nga nga kyntu ruh ïa ki samla kiba ïeit ki jong ngi, kynthei bad shynrang, ki dei ban don kata ka mynsiem kaba shlur. Ka jingstad, ka jingshemphang bad ka jinglen lade. Khnang ba phin nang lah ban kiew ha ki kyrdan kiba pher bapher, la phi don ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka bynta kaba phi don kum ki nongïalehkai, ki nongshim bynta ha ki sports kiba pher bapher. Nga ngeit ba ka dei ka jinglah ka jong phi nyngkong eh, ka dei ka jingkohnguh ka jong phi ïa ki kmie ki kpa. Khlem ka jingkohnguh ka jong phi, phin ym lah ban poi shaduh kane ka thong ban wanrah ïa ka nam ka burom, ym tang ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ha ka ri India hi baroh kawei, khamtam eh kaba pynhun jrut ïa ka mynsiem jong ki kmie ki kpa. Nga kynmaw pat ïa uwei u samla uba ngi leit skul lang ha Shillong. Nga ïohi pa na nga, u ong, "Ui, te khla ïa nga ruh." Haduh kata u ong, "Pa te khla." Nga ong, "Phin kren ïa pa, te na pok na Shillong long kren." Nga ong, "Phi kren ïa pa, u ngam donkam priang, ngam donkam pisa, ngam pa." Haduh kata. Donkam tang ha ka por, ïa pa donkam tang ha ka por, nga donkam ïa pisa na kata ban leh ïa enjoy. Khynnah samla ki enjoy. Hynrei sngewkmen, sngewbit na kata ki samla ki ïeit jong ngi, kynthei shynrang ha kane ka por ki don. Ba ki ri kyndong ki burom ïa la ki kmie ki kpa bad ki lah ban wanrah ïa ka nam ka burom. Sa shisien nga ban ïa phi ba long, phi dei ban long kiba shlur, phi dei ban long kiba stad, kiba sian. Dei ban kohnguh. Nga ïeng hangne mynta ban kren kumjuh ruh ba ngan kyrpad ïa i Sport Minister ba don burom jong ngi, i Bah Banteidor Lyngdoh, ba in recommend ïa ki kyrteng baroh ki athlete 72 ngut kiba lehkai lang bad nga, kiba ïoh medals ha national bad international, ba kin ïoh ïa ka incentive scholarship award ha ka National Sports Day 2021, 29 tarik August. Kum ki athletes kiba wanrah medal, lada long kaba lah ruh, ba phin recommend ban ïoh katkum ka qualification na bynta ki job sports quota jong ka Meghalaya Sports Policy 2009. Bad ka la dei ruh ka por kane ka jingdap 50 snem jong ka jylla jong ngi kan wanrah shibun ki jingkylla bad kumjuh ruh kan ai jingmyntoi ïa shibun ki players bapher bapher, khamtam eh namar ba ka sport hi ka dei ka jubab ban ïarap ïa ki samla ban kiar na ki jingkyrni ba leit bajai. Kaba ïadei bad ka liang jong ki tourism, ka dei ka sports kaba pynsngewkyrteng bad ka ithuh ïa ka jylla sha kiwei pat ki jylla bapher bapher. Ka long kaba pynlyngngoh haduh katta katta ïa ki players mo, lada ngi pyni ïa ki video ba ngi practice. Kam pher lada ki dei ki football ne ha ki sport bapher bapher. Lada ngi pyni ïa ki ki video ba ngi practice namar ba ngi long ki nongmyn Meghalaya, ngi practice ha ka dieng bad ha ka maw. Ka jingïarap ka duna. Ki don ruh ki kmie ki kpa kiba khang lad ïa la ki khun ban lehkai namar ba kim lah ban ïohi ïa ka lawei kumba thrang ki khun kiba lehkai ïa ka sport ba ki don hangto. Te jan lada ngi ïoh ka jingkyrshan ba pura, kano ki khynnah samla kin kiew shaphrang, bad ka state ruh kan long, kan ïoh, kan don la ka jong ka jingmyntoi ha ba bun ki liang. Kum ban shu pynsngew noh khyndiat, mynne nga la ïoh ban ai ka shithi ha i Speaker, Bah Metbah, ba long ruh i MLA jong ka dong ka thaiñ jong ngi, ban ïarap, ban bud dien lem ha kaba ïadei bad kane ka issue. Bad kumjuh ruh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingla kloi jong i ban ïarap ïa ngi ha kti kjat. Ïa ki player bapher bapher la leit, kumjuh ïa ki player cricket, ki la ïoh ïa ka jingïarap na i MLA ba don burom jong ngi, ha ka jingïadon lang jong i, ban ïarap lem ïa ngi ha ka jinglut jingset, ha ka jingïadei ïa ngi baroh. Kum ki khynnah samla kiba ïalehkai, lehse bun ki kim lah ban poi shakhmat namar ki bun ki jingpynkiang. Kin shu buh ki kyrpad na ka liang ka seng KSU ba kin leh katla katja kum ki incentive lane ki job quotas, ki recruitment, ha kaba ïadei bad ki khun samla jong ngi ba khnang ba kin lah ban kiew ka sports. Kumba shu pynkynmaw khyndiat, ka seng KSU ym tang mynta ba ka ai ki khusnam ban pynshlur ïa ki khun samla na ka por sha ka por. Ka ju sam ruh ïa ki khusnam ha kaba ïadei bad ka pule puthi, ha kaba ïadei bad ki kam ki kti kiba ki khun samla ki pyni, la ki jingshlur, la ki jingstad, la kiba ki leh, kiba wanrah ïa ka burom ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka KSU wat la ka ai u synñiang uba tang khyndiat eh, hynrei nga ngeit skhem kine ki synñiang kin long ki jingkyrkhu bad kin long ki jingai mynsiem ba phin nang ïai tur shaphrang bad phin nang ïai kiew ha ki kam ki kti ki jong phi ba phi leh man la ka sngi.